Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ki pulit ka West Jaintia Hills District, ha ryngkat bad ka jingïatreilang bad ki pulit ka Umrangso Police Station, ki la ïoh ban pynkdiah noh ïa u budlum jong ki snar tuh bike kiba don kti ban tuh ïa kawei ka bike ha ka shnong Lakadong kaba hap ha ka thaiñ Iooksi, West Jaintia Hills District. Kane ka jingjia shah tuh bike ka la jia ha ka step 17 tarik u Nailur shiteng synñia ha ki ar jaka, kata ha Lakadong bad ha 3 kilo kaba hap ha Umrangso, Dima Hasao District, Assam. Kine ki san ngut kiba suba tuh bike ki dei u Steve Syngkon na ka shnong Ïawthymmei, u Heipormi Synnah bad u Nisanki Lamare kiba na Saphai, u Leader Suyam bad uwei uba dang 16 snem ka rta ba na ka shnong Molibang Shangpung. U Mikhlan Bashleiñ, u trai jong ka bike Royal Enfield kaba don ïa u registration number ML 04 G 7777, u la mudui da ka ejahar pyrshah kine ki san ngut kiba suba don kti ban rong tuh ïa ka bike jong u na ka shnong Lakadong, ka shnong kaba don hajan ka Iooksi. Kine ki runar ki la pyndonkam da kawei ka kali Maruti Swift Taurus kaba don ïa u registration number ML 05 AD 3404 ban leh ïa kane ka kam runar. Ki pulit Assam na 3 kilo ruh hadien ba la ïoh jingtip ba la ïoh kem ïa kine ki runar, ki la wan ban shimti ïa ki na Raliang Police Station ban tohkit halor kane ka jingjia.